Ka Mariam Government LP School ka la pynkut ïa ka lympung ïalehkai ne ka annual sport meet ba ar sngi ha ka 2 tarik u Jymmang 2024. La plie pyrda ïa kane ka lympung da u Bah Staising Kharpteng ha ka jingïadon ryngkat u Sordar ka shnong Mariam, ki nonghikai bad ki kmie ki kpa. U Bah Staising Kharpteng haba kren kum u kongsan u la ong ba ka lawei ka ri ka shong ha ki heprit kiba dang heh dang san, kumta ka dei ban kut jingmut ban long ki nongjop ha ka jingpule kumba ki don ka mynsiem ban jop ha ki kam ïalehkai. Jingkren, te nga sngewkwah ban ong ïa phi ki heprit ba mynne haba nga peit ïa ki jingïashim bynta jong phi kam ïalehkai, nga i ba phi don kata ka mynsiem, phi don kata ka jingthrang ba phin long ki nongjop. Phi khun tyngeh ba phin wan shakhmat ba phin jop. Lai, phi pynmih bad buit bad bor ba ka house jong phi kan jop. Te kato ka dei ta ka mynsiem jong ka jingïatreilang. Te kaei ba nga kwah ban sneng ïa phi kine ki hep ki barit, ba kumba phi don kato ka mynsiem ïakhun ba phin long ki nongjop, haba phi ïashim bynta ha kine ki jingïalehkai bapher bapher ha kane ka sport ka jong phi, ai ba kane ka mynsiem ïakhun ka jong phi kan rung, kan long doh long snam ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Ba kaba kongsan ka long ba phi dei ban pynleit jingmut ha ki jingpule ki jong phi ruh, khnang ba phin long ki nongjop. Ka sorkar ka buh ïa kane ka sport kum ka shibynta na ka academic, shibynta na ka pule puthi, ka long ban pynshlur ïa phi ba phin don kata ka jingmlien ha ki kam ïalehkai. Bad lyngba kane ka jingmlien ha ki kam ïalehkai kan pynlong ïa phi ba phin ïoh ïa ka met kaba shait, kaba khlaiñ bad kaba khia krap. Te ba ïadei bad ka pule puthi, nga kwah ban mynjur ba ki don ruh kiba la heh, ki don ki kmie ki kpa hangne, ba teng teng ki don ki briew kiba ong ba kam don jingmut ba ngin phah skul ïa ki khun, ngin ïoh kam ïoh jam, mynta ïa ïu. Nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ki kmie ki kpa bad ïa ki heprit ki jong ngi ba pule skul bapher bapher, ba ngi dei ban sngewthuh ba ka jingpule ka dei uta u shabi ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi, ban wanrah ïa ka jingkylla ïa ka imlang sahlang bad ïa ka ri hi baroh kawei. Lyngba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh, ngim lah ban tip ban ïohi lypa kiei kita ki jingkylla. Hynrei tang kita kiba minot, kiba don ka jingkut jingmut, kita kin poi sha ka thong jong ka jingjop. Kaba ar, ngi donkam ïa ka jingnang jingstad. Ka long ba ngin lah ban don ïa kata ka decision power lane ka bor ban rai na lade. Bor ka shah ïalam bakla hano hano, ha kano kano bynta jong ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi don ka jingnang jingstad, la ngi ïoh kam sorkar, ka biang, lada ngim ïoh kam sorkar, lada ngi trei kam lajong, hynrei ka jingnang jingstad kan ïarap ïa ngi ba kumno ngin pynjanai ïa kata ka kam kaba ngi trei. Kata ka dei ba kongsan haduh katta katta haba ngi ïakren shaphang ka pule puthi lane ka jingnang ka jingstad. Bad ki kmie ki kpa ki donkam ban hikai khun jong ki ha kata ka bynta. Ki kmie ki kpa, nga kwah ban ban hangne ba ki don ka bynta kaba khraw na ka bynta ka lawei jong ki khun ki jong phi. Wat ong ba ngi la phah ïa ki khun sha skul, ngin shu ïeh beit tang ki nonghikai, ngin shu shaniah beit tang ki nonghikai. Kata ka dei kaba bakla. Tang ki nonghikai kin ym lah ban pynlong ïa ka pule puthi kaba jop. Phi ki kmie ki kpa ruh phi don ka bynta kaba khraw haduh katta katta. Hadien ba ki khun jong phi ki la wan sha ïing, phi dei ban peit ba ki khun jong phi ki leh ïa ki class work, ki leh ïa ki homework, ki pule kot, khnang ba ynda wan ki exam ki lah ban pass ynda la kut snem. Bad kumjuh ki kmie ki kpa, nga kwah ban ban hangne, namar ka lawei ki khun ki jong phi, phi dei ban ai ka jingtreilang bad ki nonghikai. Te shuwa ban kut, nga kwah ban ong ïa kine ki heprit ba phi donkam kum ki hep ki barit ban kylli ïa lade. Sngap bha kita ki heprit baroh. Sngap, phi donkam ban kylli ïa lade. Balei nga leit sha skul? Bad haba nga leit sha skul, aïu nga kwah? Ynda nga hiar lashai, nga kwah ban long aïu? Kylli ïa lade. Ba lada phim sngewthuh ïa kata, kylli ki nonghikai ki jong phi. Miss sir, nga wan sha skul, lashai ynda hiar ngan long aïu? Te ki nonghikai ki sa ong ïa phi, ki sa batai ïa phi. Namar kine kiba la kham heh, nga kwah ban ban jur ba phi donkam ban don kata ka dream lane ka jingthrang ha ka jingim ka jong phi. Wat haba phi don kata ka dream lane ka jingthrang ha ka jingim ka jong phi, kata kan ai mynsiem ïa phi ba phin minot ha ka jingpule ka jong phi. Bad haba phin minot, phin kylla long ki nongjop ban ïoh kheit ïa uta u soh ba phi thrang ha ka jingim. Bad da kata ka lynti kan ïarap ïa phi ban lait na ki diengpynkiang kiba pher, kiba lah ban pynjot noh ïa ka lawei kaba phyrnai ka jong phi. Kiar na ka jingjaituh, kynmaw ki heprit, kiar na ka jingjaituh, pule kot man la ka sngi. Kiar na ki jingsniew kiba bun, kiba pynjot noh ïa ka lawei ka jong ki heprit ka jong ngi, khnang ba phin lah ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Te dei ka lawei jong ka ri, ka jingkiew shaphrang jong ka ri ka shong ha ka jingkiew shaphrang jong phi ki heprit, lyngba ki jingpule bad ki jingjop ki jong phi. Ma nga nga ïeng hangne, ki nonghikai ki ïeng hangne mynta ka sngi. Hynrei hadien katto katne snem ngi baroh ngin sa shongthait na ki kam. Mano ban shimti ha ki kam kiba pher bapher, dei ma phi ki heprit. Te kut jingmut ba phi long ki nongjop da kaba phi ai por ïa lade ha ki jingpule bad ban kiar lailum laiwah na ki jingsniew kiba har rukom kiban pynjot ïa ka jingim.